ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadian bala pendap ya kejing lek niam bakhaddo ki bahayeng hasambat ki paj ba nong snong jong snong airpakon ka snong ga bahap hapo ka Ribhoi district haga khat sau tarik ujemang arjar arpusau ki la lek on tap ya ka met badang sa jong ba kermen lengdo nong lai da ka bara ya kejing tho hagi plakat bat ki lama yong ban penrem jur ya kejing sya tit klep jong ba kermen kat hadu ba unda khlat no nagane ka slap perthai ki paj baha kisnong airpakan gila penrem juru ya gajing syak tambor na kapor syakapor jong ki khasi hagi barjala bat dawaru ya ki bor jong ain bakin ai da gajing penstam ka pateng bakum gini gijing jagim dai syu banang ja nang ni syakmat kumban syupun kan mau hang ni uba kermen lengdok nong lai ula syatit klep haka khatwei tarik ujemang arjar arpusau hakapor kumba prabajemen miet hakaba lakeno badai wei ubarjela ubalatip kerteng kumur raju rajbar ubatrai bella haka wei gadhaba haka snong airpakon ula tiet ya uba kermen dakalentang tang naga jingkaja bala syo ukau yang hadian ke jing tokit ke babnia nakaliang jogi pulet kila kemno yau raju rajbar ban tokit halor ke dau ke bala penlong ya u ban dekat shisendon ya ke jing im jong ba kermen Naterpat subha ya iparalak parajor ya ilang kuni bilang pa senrang bakentai bahkan ni kadi kesin ke bandingkong kajia hakane kesyong jongi Napa pan persengau yepi hakaji pek binya abat bisar jongi kadan ka e kumba subah kayeng nakalyang jongi kesyong ni trelang pagi kersan lang kata marmar ni pentip nak sakit kibor pulit tinglalet pentip nyai ap kat tokat lepor nakalyang jo kibor penyak joka police department let's say kimla berpenbiang marmar ai baka ki kastorkal hikan simkia ya kan kakam ba haduk ba ni nakalyang kayeng kesem nakalyang kesnong kathau nakalyang yang tari kabri uhnyo trap hi bagi niot ke cingsai ke bapaka umdai bagi syaram umdai bagi syak job umdai bagi syak priap man kapur ha umenderi ai ba kane kalong tadak ba nangne sakmat in sei laki jong ki atiar ki bandap ki jongi bagi hab ban pendap ya ki tam ki berasa baro kajing tu kabakrau kalong ya ka yeng kesam ngamar baude kupa unong kit unong ba unong besar unong keja unong krisyan haga kemen lani haga ngosi kani kade kajing tu kabakrau ya ka kur bat kumju ya ga yingasan barok kawai ni kum ka kur habawan kum gini ki jingjia ki bas ngausi khang kilong kum lo ubaka dum ya ga jingmut ka jing perkhan ka bangimla ban pediang ka bangimla ban nget bat ka bangimla ban sngotu namar gini ki jingjia ki balong rengkhat kiba ni du no ya uba ye ba thon udo usnam ujongi kamen sim ka plu kamen sim ka thang kamen sim ka bamla ban hun kumta habang iyang saudang hagen ka por ni ken mau yala ujong ukur ujongi kum kini ki jingjia ki bawan kilong kibomla ban pediang haka imlang kasalang bat haka shnong kathau barok kawai bat nagaliang kajongi kum kakur nginom klikti hanrei nginyai bot din ya gani kecingcia bat ngi kermen ru bangane kaliang ka an
kan ai ya kajing bishar kabhak nagabanta kajongi kakur bat kham tam nagabanta jong ka yeng bat ki khon ki batu no yaw kha haba phai sakum kini ki jingjia ki juya jia kha kha hagani ka ri ka ba iye ka jongi habangi pet langba ki social media ni i ki jingjia ki bakum kini la ka dai naka yeng ka jongi lani naka yeng naka kur jong ki weiru ngan tharai ni don ya ka ju ka jing ngok thang ya ka ju ka jing bom sngo la ban pediang ya kum kini ki jingjia ni kwa bahaki shnong ki thau ki jongi kinwan ki jing song sok song sngai haka lek kawan lakalong haki rangba lakalong haki khon ki kiti lani haki khon ki jongi kari ka ba ye ka jongi ni juong bakade kari te breu te play haba jia kum kini ki jingjia ni dam da ka jing sngo ar tatien kini ki ki bapa na ta ka dang ki mi lenti baki nong yalam ki badan haka bor kin tham sim ki yakum kini ki jingjia nang bakanong jia su nang bakanong manra ka jing thang ya ka wei ka long ying ya ka wei ka kur ka badan sekan ki thang barakari ka iye ka chong